Halo para driver berkhain ngangit pinum yasngo ai manum yasngo pelamoy kane kajing yu te nga ai khublai ai tu ba ring kane video nomor balai kade hoki bangin ring balai pisule tamat tayangi hato balai bang ngi ngim dan hok se bangin kamai hala kajong kajala balai ngim dan hok se bangin jeng balai penuit se eksuruk ba bayat kiwe balai la yang sekendong hadu kana ne kajing iben ki driver jungi pe ki khap da kana pro kim salia ngasngo ban ai khublai shibon ai ki nong ra nap nomor ba iyo la ka bainong la jong nak ta kadau ibiang nile ki khap pathar haba phiyo bainong ban khap nap soba khap lang ki private ru mde ban khap tai ki kali stem nomor ki private hi ki bayeng ki di ki basu wandon kamel le andre kadba mangi ki driver ki bangnya kali kamai hok ni kamai la konsep jong ni khamle to nomor ni kamai la ka jong ko konsep balai phi bisni ngi balai phi wan khap tai ngi mano ba ai hukum miru ban khap nomor batang kesan buat ka warning no parking hang ne khalam tho beli bi sukhap ben ni turis ki kali kamai le perkhat ba ai khublai shibun itu nong khap khublai shibun blai kur khu ya phi nong khap khublai